nga la bantem yaka kerteng jongpi. May I know your name? Ka kerteng jonga ka long. My name is P sa hae. Where do you stay? Nga sa ha Mauro. I stay in Mauro. P le ayu trei ayu. What do you do? Nga day u kenna school. I am a student. Nga trei mystery. I work as a carpenter. Nga day u nong bên khuột. I am a cleaner. Nga day u nong rap. I am a farmer. Nga day u nong hikai. I am a teacher. Nga day u nong dia jor. I am a vegetables vendor. Nga day u nong nya kali. I am a driver. Nga day u nong kham snyo. I am a barber. Nga day u nong su duty. I am a cobbler. Long ban hikai yanga. Is it okay to teach me? Long ban hikai yanga. Is it okay to teach me? Hot balay long. Yes. Why not? Hot balay long. Yes. Why not?